Kum kejimbut din ya kejinjilai kinong gamay arsyaka lingba ka offline hapo ke syatri jong ka rapido. Kinong yalam jong kesinjuk kinong nya taxi sor bat kapsor hinne kesengi ka arpoi terik ujemang. Kilalet ban yakendo ya u district transport officer jong ke East Khasi Hills uba arhing bantip ayu ke DTO kale halor kate kamat kaba kinong nya taxi kijupin sngo nakapor syakapor. Hadian keji kendo bat UDTO habakrench kilat pathai khubor uba akamen lang khongla presiden uloong bakajingwan jong ki bakamai offline da ka arshaka da ka bapinlong ya ki stan ha ki benta ba pher jong ka sorshilong kalakta ikinong nya taxi kamai nolor kata uloong baki smothu ya ka jing e jong ki pajba bat ki samla hinre gani ka rukom kamai di ki arshaka kamlong kalinti ka badei bat kalong bi ai ulo ongru bakhamin shwa na kalyang ka DTU kalale la ka binta bandain kuna nakapor syakapor ki bakamay bian hinre kani ka jano tang shipor ulo ong ba habawat jingtip halor ka jingsangi no jog ka jingpin kam da ka DTU kila pentip ba ka daw kalong namar ka jingduna manpower kumta ulo ong na kalyang ka sinjok kalakintu ya katanan ba haba ki duna manpower don kam ban pinrung kam no namar bun ki samla ki bam don kam don jam de ni kon sap nga ai kubli ipi perlo pipi kloi ban pen tang ki kubor ba di pajba de kat kum ka jingwan jungi mta ka singi ban kendo iditio along halor ka phang joka rapido o ki arsaka baki kamai offline pi de laslam ngi ladap ai jing tho isnem man isnem ni ai jing tho ba ki rapido ki arsaka ki ya kamai sorsulong kalakta ki driver jungi kilakta ki ba kamai taxi lakta jur ho nga smotu ha juga por ka blok plat ka surong ki pajba du ki pinon kam di arsaka tambah kam de rukom pat ka rukom kamai ki arsaka kam de rukom re ki su kamai be ai bi kram biang ka kot sla kam don ki ge bagi kam don kanu assurance ye ki passenger ko menta ki passenger ba swang ba pli hatu ris arsaka kumnun hotnya hap nakali accident monobon sio by dawai by monobon jinjar mdai ki pajba ki dibon sotho ya kata mdai bon pej ya katang ya ka jingkloi ban poi kloi sno ru dibon pej ya ka jingsok lejong jing bha ya la deru dibon pej ya kata de ditiu pada juga por ila batai ba mairu la tristom hi minakane pilaya i ki media last year kadan katu ka jing syakem kila fine 10,000 ya we menu-menu bersangat atau kasni bagi kamai arsaka de juga por kila fine de minta kasnem kibun kamplat melapre ban ya bat biang ban kem biang iki ba kamai be an nane sakmat ila assurance ni ba nane sakmat kandan be ka checking kandan be ya kata bat ki naditio hi laong bakim ai lahat ino ban kamai be an ha ka sort mi dengan sultanat ta kajing ong jung i berhaju ka por ngakar pa di tiki kena ba kamai arsaka Fimdei ban isi ingi dada pi kwa ban kamai ya ita kalti ba mangi ni ba sio tax EA borokoi insurance bon ba ipisangi sio tangga fitness ru lapoi hadu prahajar arpo hajar ki kaliberim perkhat swapi kata ni kamai ni hap sio ka sarkar nang ta kai ba lang kai batam ni boi lade ni hapen biang ni malik hapen biang lut ki kot kali borokoi piap snotu ya kata film day ban kamai film day ban kini i kam jing kamai jungi bat ngim khang rei phi leit bai kalinti ba bai linti ba dei om ba phin su kamai bi ne subu mentan kumbang ong men ne da or ka hap senja phin lek umno tio ker kompatai mi i pada ilong bai duna power di duna ki sudong man power man power duna brio nong tre duna nong tra te hani ka por pa ngai ba iong duna te nga karpali ka sarkar thap kam no gin bon te khna samla jungi mam dan kam dan jam ai kam no gin mi kam no kane ka long jing karpali ka sarkar om iditio ila pen sai ngi ba duna men power te ba duna men power mentai ki late shwe ka jing tre endala awan ta next week in sedang no ya ka kam checking stam number plate color karong yong ba ki ong kadai ki hire passenger no pajba laban hire to vehicle ki arsaka ki laban hire mdai tangga arsaka dan basau sakaru pi laban hire kemle lai ya kata ki wei ki yo akam ni supana dia kata ki kun samla jungi ki pajba jungi ki yo akam kajam but passenger ru kini yo disok kali kawan ada dan pisa dan ki laban booking ya kali laban penyak tu karong stamp pade kadai
kini ki agriculture peniat ki agriculture pilaban ada jongka Z27 berarti itu any right ide jongki de kini ki de ki apps ki ba aju apor kamde bang akwa ba ngan heksan yano bangai ngakwa ba ki ba jungi de ban yonong ki briu jungi de ban yonong ki briu la jong hi om ba ki briu na ba ki bon ki apps ki penan kam hadu mentai ki penan kami ki rapido jaga pin sim rapido kedan ki apps jungi jongki kena semla jungi penan kam dah gitu ti kan long men yarap i we you briu la jong te kan pensai pi go we pai hadu mentai ngi pat julum pat ba ban khang surok blok lenti ban penjenjar yiki pai ba la jong ni pat jule ya kata ni lek bet la lenti ba jai jai ni yat be saprang ni yat kendo be yiki ba wahan ni kendo be yiki minister ni kendo be yiki officer ba dei ban pai ya kani ki kam ni ong bai so bha kan le ya kani kam ladan nane sakman kam trai kam ya kani ka jing anu jungi ni kan sai bet nane sakman nim siu tax so kadai ka insurance ne dei ka permit ne laban dei jong ka central tax laban dei jong ka government jong ka state ko ngim laban ngim sei shu ngim siu shu ra tax jet 24/7 but any right kini kila ada register la recognize of that beli kila register nane hite na ditio hi ka government hi ka ai ka kot ka selaki ai ka permit ai kini ki kun samla jungi ki balaya sakmat ki lale bahaya ka benta kita berjungi fi aga jing shan kan sai fi ngali murwe ne ki driver nga perkhat sai be janai be bangam ko akhirnya bandan arsaka balik ka khata be ka taxi denem ne ka khata be ka taxi tambah ni ha perkhat lang ki kun samla jong ro baki dei ban em balik kim dan kam dan jam dei ban yo kamai ka dei hata bangapen kesan ya kan baki dia ban join be kato ban dei ban yai be kelinti ban bai kalong be gumne gitu kinong nya arsaka wat be thong than tang ya ka pisah tang ya ka kamai perkhat lem ka jing em jung ki priu ba fiket perkhat lem kitu ki ba song hakali jung pi ju e hi lada pin yai no lada mangi ki taxi lada ngin bu CCTV hakali la jong pin sai e lut ki video kumno ki nya kine kumno ki yai kumno ki pin poi ki passenger ba song hakiti ki kali jungki kumno ki yan ha padang ki ro wood ki phai chne stai hano ka safety ka dan bu ka safety sakman perkhat lem itu ki ba song kali jungpi perkhat lem ni kita bat ki pai ba ro pai janai bha monowanya bele ki khun samla jungi ki bon ki langop ka jisniu ya ker pu jangai la de. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.